ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi Sngewbha penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Ha ka jingwan siya Middle East u President ka United States u Donald Trump u layo ya ka jing Pdiang Sngewbha ki bakhamper na ki weipat. Ha Saudi Arabia la Pdiang Sngewbha yo da ka papahara hasun da Kynther tli kiling sun yapom ne ki fighter jet. Ha ba upay ha kataru u yo ya ka jing Pdiang Sngewbha ka bakhamhe ha ka bala pahara ya u hasun da ki pratli ki F-15 fighter jet bat la ai subharu ya u da ka ling sun ka badang syumi thamai. Mentapat haba upay ha United Arab Emirates ne ha UAE ulayo sa kajing Pdiang Sngewbha kapakhamper shushu ha kabala Pdiang Sngewbha yo da kajing Shad Kynther Shniuh. Kani kajing Shad jongki Kynthei Arab kadai ka bajukhat kum ka Al-Her ne ka Al-Khair bat kadai ka baki jule haba ki Pdiang buram ya kinu kiriu khrau bat ya kani la jule ha UAE bat ha kiri Arab. Ki Kynthei ki bashim menta hakani ka jingshan ki hapriam da ka janli ne da ka janyong hanrei haba wan utram ki riam da ka janli kani ka jingshat ka dei ka dang ban pen i ya ka jingburam bat ka jing Pdiang Sngewbha ya ki nongsha khot Sngewbha.